te hakane kapor ka bamtang wan lam shapi ka wei ka jing tu khana shapang ugeb adam la ong udei unong sung bapura jong kari Brazil bat la ong la khala pun yu hapo katai kari Brazil bat ka ek benta ka bang kwa ek ban wanra shapang uni ugeb adam la ong nadu ba ka kemi bat ukpa ujong u la khala pun yu haka jing bom don ya kita kikti bat kikjat ki jong u bat handrei ka ba penlingo ek perthei ba uni ugeb adam warla umdon ya ka longren yang kumba ki wei ki don warla umdon kita kikti bat kikjat ki jong uru handrei ula ek ban ya ki ban yang ula ek ban trei ya ka ban kata ka jing im ka jong u bat ki brio habaro jong ka perthei ki yo i ka jing im ka jong u ule ikinu ginu kam ki jam ki jong u ha ka jing bom don ya kikti bat kikjat bat kawei ka benta bat ki brio hapo ka resep ni ki ju kershan bha yu ugeb adam warla sham la don ya kikti kikjaru nreki ai mun sim ya ka jing im ka jong u kine ki baro ki pan pau shai bo ublei udor kat yu ugeb adam warla don kita kikti kikjat ri ula ek ban bam ya ka bandi ula ek ban trei ya ka ban kata lingba ka shentur ka ba ublei ula ai yu ugeb adam te kane ki baro ka penlong bo ublei umju ino yang iki beriu langi don kinu ki jengkut laro langi don kinu ki bentaro henrik ublei yai don kat kham tam ya ugeb adam bat ye kinu ru ki beriu ki badon kan ke perthei shibun ba ki beriu ki bad don ikita ke jing long ke jongki kham tam ha ke jing bom don ya ka long rnieng ke babit ke babiang henrik ublei umju ino ai ka buik kasian ai kasap katalen niki bakuno kenla ya kaban trei ya kaban kata ya kaban le ikinu ki benta bat ka penlingo ugeb adam kalongba kibru ka perthei ki jisnu tanat ya kaban le ya kaban jengo ugeb adam mar ude ubriu ubadap kerhai tangda ke jingkemen om kita ki jingsnusi ha ke jing im ke jing te hakan ni kapor ka bamta ngam shimla don shibun ki benta ya kaban ya kren ugeb adam Retan kini kentin kebakendiat kublai shibun.